Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki pulet ka East Giant Hills District, lingba ka office USP ka tega district. Haka life hotrek we yong arja Rio, kala paching pentip, bagila yoban kem yu way ni isnar nong lute, ubodon ktiban lute ni ki ATM machine, ki bodan haka ni ki jela. Kat kum ka karwa, lomba khatsaw trek we yong arja Rio. Ki nong lute ki bom shimla itu durkman, na ka ATM machine ka HDFC Bank, ka bodan hawapung. Dak ba penukam di kikas kota badiorong tu ika pisah hadu khandai laksan punyo jar khandai spadang ka nakate ge ATM laung banakaliang ki pulet kila register mukaduma clear police station ba kaching toket kalaya chekman ha kaching punlong ki kaching toket ku babania nakaliang ki pulet ka district harangkar kaching lang bat ki pulet ka Haryana klayo ban kam ye we nong lute ubla itho kerteng kum irzat rumi live arts nam kerta ubadai na mewat ke jela Haryana bala kam ye una toru Wirzat udai badan bentah baka kunhun nong lute na moywan ka badan bentah kam lute na ki ATM bakanto ba East Khas Hills, Hariboy District, East Giant Hills, but North Karo Hills District. Laongru banakaliang ki pulen klayo ban kami ki weipat ki badan hakatika kunhun ki bala lute ki ATM dangshan Hariboy District. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya